ben di kadi. Tapi dang celan bang cai ne pernah. Di la di. Ban kad bulan. Ya jadi selem no. We sa har chiliang Namar ka jingwan jong uslap ubajur ha ka step jong ka laitrik ujamang araja ar ka jingking doi ha ka shnong mau mawar but lauble ki baha ba khaput jong ka mau plang constituency but mau kurwat constituency kala sha rong no ha ko but sa satang uksai ba pen bat malum mala katkum ka jingyo lum jingtip la ong ba kani ka jisha rong jong kani ka jingking ka de ha ka por kumba shipo baje ai mistem ha ka por ulap ba lapsan udang ther ba Shosho la ong ru bada ka jing dukut jong kani ka jingking kala bu jing bat bu jing ma shikat dai ki pat ba jong kani ka than ki bajup nan kam ban ya na kani ka jingking masin yo jing tip halo jong kani ka jingjia na ka liang jong ka KSU Southwest Kasil District badru KSU Mokrwat Circle kala hier brand ban let jurip ya ka te ka jingking pat pe ya ka jing ka bagi pat ba ka ya kendo Namar kata na kaliang jongga KSU kala kerpat ya kinong mikmat jonggi artli ki constituency bakin pen kloy ban le halo kani ke jingking khnang bagi pat ba jong kani ka than kin lai na ke jingma ban na ki jing Ketin haba ha ne kasmi kaba dap prabeje men step ai te ngaru ngadei u Benedict Nusik ngala don ha kane ka sinong dot law te ngalai iba ka kala he hadu kata-kata te padap hakipor khandai pheubaje te klarong no ya kane ka pernon te khamtam ya kane ka pernon ka barimru klarong no da ka te ila MRE jongi na de na ikwe kumsi mau plang ibala pentrei ha une usnem barim snem mencam snem arjar arpu ar te ila rong biang menta bar ka penon ba chnama uro kala rong lut bar kelaban ha kata ka penon ke balahap haus nem arjara puar atau nem arjara puar kelaban biang te mentaru kala rong lut ya kita baro te ngikum ka snong mau mawar ni penpau ba de kin ba ngin karpat na kamta kinoki seng kum ki MRL ne kiba pek ya kane ka twi si jong ni ha kane ka sinong mau mawar kiba hap ha ka twi si jong ka mau plang te thrai tanggata ko be sibon te ngina leng kipa ba sinong ha po mau mawar ni ya chi ya kane klenti ya kane ka jingking la ka tngar ka din it la ka pang ka chitom na kane hi penekam ya kane bangi ya kane klenti lai teli soteli sinong kalaj nung rim ko po ka mamuar ka dusaw bangi ya sinang ne te khamtam ni na kaliang sinang mamuar la ka tkan din it la ka pang chitom nang nehi pada kwa du kane ka jingking kan nong isa ka jingjin jar nga try la ka pang chitom la pun poy ka jing eru mas try te nang menik sngi ngano ni kendo I MRE manang nginang yamir jing mot bangin lep no spang kane te ham ta kasngi tang khendiat tang sikentai wan lap slap kelatan jular hadu kene ngatrai ni hap kerpat hi naliang ke sarkar nak kalat kelti bakan ai hi ke jingrap nam ta jungi kipaj ba kena snong pada kemperkat ke sarkar ni trai katnong jinjar ke jing sosat ke jing koldiap nam ta ke jungi naliang ke snong te ngam dobun kentin ke sarkar hi khantip nam ta jungi kipaj ba ke sibun tang ni kentin jungi kum ka seng kalian juga isu Mokrwat Circle ru ni ayo jing tip ya ke jing jia ke jing mana kan ka jingking ingin awan ban jurip menta da ka ki jong kmat buat ki dor ki para dok prasnam na kan ni snong ba sa antai siliang dia pau ke jing ni mulung baki haban yat la kayat ya kan ni kalenti ke ba dagi pej imah te la da kade ke ba juru slap khendiat le te le si breu dang yat kan rong lang bat breu bat te kemut kalong ka jing sngo sun te kum ki para nok snong para dong prathan para dok prasnam ni pau ke jing sokhia ya be de ka ni bentah bat ni dawaru ya ki bor badi pej kamtam na ka si na di blok Mokrwat ru nomor kan ni siliang jo kan ni ka jingking ka hap cepo Mokrwat lani UMLA MDC biki de ban le mardor ban simkhia ya kan ni ka bentah kenang ba ki para dok prasnam ki jongi ki bedai ban yat ya kan ni kalenti ka bolong butlum
jong ka jing im ka jong kiman ka sengi kanum sep henry kindon ka jing kermen bakum ki parabreu haba ngidon laki bor sensyar ngidon laki nong mi khmat ki dei ban phai khmat lem ki bakum kini ki jingjia makum kane ka dei ka jingjia ka ba klek ka mai mariang ka ba breu melak ban le di henry la dang ngidon kita kinong kit mi khmat kinong elam ki jungi ki bachim ka jing kli la dei ban wan mardor hi ban pech ban le no knamba kan wara ka jingsuk ka jing kemen ya ka jing singanya ka jing ikinong song ki bodon kini kitany Isu West Kasih Hills District unit hadin ba yo jingtip menta kesengi ba kini ka jingking ke badan ni ha mau mawar bat lau blay kelas arong no menta kesengi ha ka te ngila wan but hakini kindet sengi hakini te yo baladep ngila ui haki lat patai kubor ba ya ka jingma jong kini ka jingking ke badan ha kini ka jaka te 4 dal slam mentapat kala da syarong no te nakaling jungi jong kaseng ni ba ka jing jong kinong snong khamtam kini kisnong kum ka lait nong rem ka sopho ka mau mawar ka dosau lawblay giba jupunon kam ya kane ka jingking man lakasni kinchem jing ba khamtam ha ka por slam te hoi kane tang kane hi kalenti ba kalong kalat ka jaka baki kiyat sharum seneng kimdon shu da ka wepat kalat da kane ka jingking kan dukut no sendan kan long ka jingma bat ka jing mensau ka bakrau ya ki nong snong ki badai banyat na kane nomor ba lese ki haban ngam ya ka lada jia baki ki haban yat ngam ka lada ka jia ka basniu mono ban ba kli te umdan bala ban ba kli henrei na kaling jungi ka seng ni so ban panpau bat ban kerpat ru ya ki nong mi khmat la ka dei na mo plang konsensi la ka dei na mo kurat konsensi nomor ba kani ka jaka ki bayat tungku lang jung kini ki artli ki konsensi ni kerpat ba kum kani kapor ba kinong mi khmat ki jungi ba kin phai ya ka khmat ki jung ki khlem da pen slam ban le no mardor ya kani ka jingking krang ban weng ya ka jing jung ki pat ba ya ki ba mat ya kani ki ba ya kani ka lenti hakini ki khendet sngi kumbang le ngila don hi ka jing perkhat na kaliang jungi ka seng bangin saya kendo ya ki nong mi khmat la ne ya ki bru sarkar nrei menta ka sngi kani ka jingking kala jian kumne te nakaling jungi ka seng menta lengba kini kilap patai kubor ni kepat ya baro laki dei niki naka de na po ka blok mokrwat sin ardi blok la ne naka mo plang sin ardi blok ru bakin pej ya ka benta ka jongki katkum ka bor ka jingla juki ban marmot ya kani ka jingking ka balano menta nomor ba lada menta i ba kadang dei tang ka jingwan uslap u baningkong katne kala long lada unwan uslap u khamjor sa arsin lane laisen kumut kani ka jingking kala dukut no sendan tingi kerpat ba nakaling jungi ka seng ba kinong mi khmat kide ban shim ya ka senjam ka ba kongsan ban le no murder khnang ba ban la ban weng ya ka jingjenjar jungki pat ba jong kane ka dong kathan te kane kumbang itip ba kane ka jingking na du kajia kolong kumne de husnam arhajar arpau ba hautu snam ba ka jur slap te kala rong kala penhap no sepo te samanta usnam arhajar arpuar kala dang penok susu sepo kane ka jingking kala dang jam bat ko te ka jingma kolong batang suwan uslap tangkat uslap bala he melu malaru kani ka jingking kala tungku bat ko te kemut ba kani ka jingking kat bandakut une usnam imat ngim idon jingkerman syu bakandang ne